Kublai ya pi baro ka kateng chunga ka dei ikong wan pli Mary lengkhoi ngasong ngasa haweloi hapo Mausun Ram Block East Khasi Hills District. Ningkong ning syap nasungu ublay ba ula ai boy hai ba PS lengdo be in pli ya kan dia kerensan ha ka ba kan salong ka jingtei ya ka jat benriu ka jongi kan penpet iki khmat ki jongi kham tam ya ki khna samla ha ka ne ka juk ka ba manta ngai khubleru ba PS lengdo iba daga jingsham phang ka jong ilala ban penlong ya ka ne ka platform kum ha ka ne ka jing ya terko langin ya kersan ha ka jing ai jat ha ka kame lane hau pa ha ka jing sngau ka jonga ka jing shampang ka jonga shimet ngasem ba kumba ngilong ka dustur ka riti ka jongi ki khasi nado umen barim baja kulong kuma ki mei ki pa ki jongi ki layalam ya ka ne ka denjat ha ka bangin aijat syaka kame kumta ngakhot ngawer bangim dei ban penkala ya kata namar balai kani kan sawan ra ya ka jingma mangi ki khasi ngidon ke jinget ya ka sang ngidon ke jingtep ya ka pap ya ka sang te ladangi penkala no ya ka ka balalong na du menshwa le se ngin sapoi sya kata ka sang ngan pen ga we ga nuksa ka ba ngila ban pek thu naga solar system ga jongi lane ka jilli jongi met beneng ha ka ba ka perthei ga jongi ka dei ka wei na ki met beneng ha ka ta ka jilli ya ka perthei ga jongi lakhot unique planet ka jinglong unique lane ka jinglong pher ka jongka ka long na barba ka don ya ka jing im bat ya ka ka ba pher na ki wei pade ki pratli ki planet kumju mangi ki jat penriu khasi hapo jong kane ga jela jongi ngi pher ni long unique ha kari ga jongi baro awe namar balai mangi pade ngi ai jat chaka kami kan ba baro ki nong shong snong jong kari India ki ai jat cha ukpa ngila ban ong ki parlok ki jongi ki basa marjan bat ngi hapo kane ga jela ki jat penriu garo makiru ki ai jat chaka kami kumbangi le mangi ki khasi kawai ngakwa ban syupen kan mau ni ba kari ga jongi lemba ka constitution jong kari India lane kari ti trekam jong kari India ga jongi kala ai hangi kinong shong shnong jong kari ya ki nyau teli ki fundamental rights lane ki hok long briu man briu hapo jong kane kari ga jongi bat kawai nap deng kita kadai ka right to equality kani ka right to equality lane ka hok ban yarangkan la pentrai kam hapo kari India ka jongi nado ki por ki ba menshwa henre hado kat kini ki por ki ba mentangim pat yo ya kata namar ba kariti ka dustur hapo kari ka jongi hi ka layalam hingi ya ki nong shong shnong ba kandon ka jingye pher usinrang uyo lut na dong shadong kat ba ka kanthei pade kam yo kami na yeng jong ka kami ka lek yeng jong ulok lani utnga ujong ka bat endaw lop kalapoy hang tu kasya ban benkat pakamon ru kamla syu ban lek khai yeng jong ka kami kat ba mani ki khasi pade ngidon ya kata ka right to equality lani kata ka hok ka ban penirangkat hapdeng ka kanthei ban usinrang ki kita ki hok ki ba penirangkat ki usinrang uyo ya ka hok ban sensyar ban khadar la ka dei hayeng hasem la ka dei hasnong hathaw ngimpat juyo snow ha ka no ka snong hapo kari jongi po kari khasi ka jongi bakan don karang ba snong re baro ki no sensyar ki dei hi usnrang na kata ka daw ki ong urang ba snong bat ka kan thei pade kayo ya ka bor ban hiar pateng ya ka jat ka khom bat eka jingyo jingkot kampun sien niyo i bagi brio ki bak hamyo kamkot
ya ka de ka jing don ka jing em ka jong ki ya sam ru apdeng ki khun chin rang om tam apdeng ki khun kan thai ki ai ru apdeng ki khun chin rang bat ka ne ka de ka jing penia rangkat ka jing penia sam tang lada ki yeng ki sem ki jongi ki khap nap tingim la ban le ya kata ndrei ka riti ka dostor ka jongi kim shim la penia pher apdeng kan thai bat chin rang nado ki por man dai hin thai ki temen khasi ki jongi ki ong kumnim lada kin ai jaka kin ai per kin ai penthor yo khun chin rang lada ulet shong brio ulet chakawe ka jaka umla ban ban trei ha ka tu ka jaka po shnong jongki nakata ka daw ki ai da ki ter gitar kum umo khiu ka wai bat ki we ki ter trei te kane ka de ka jing penia phya ka bayaran kan bat dehi ushin rang ubalong kum ukini bat udai ushin rang ubalong kum ukpa ubamangi ngidang khenkor hado kat menta tang hateng ha ka ba senjor kalong yen kalong sem tingim la ban le ai kane ka de kam de ka jing hikai jong ki khasi ndai ka de ka jinglong ka jong ki ka de ka jinglong shimet ka jong ki ka bangim la ban keno ya ka riti ya ka dustur ka jingjot ka jing pra ka jingmi ki kam auria ka jingyo tengah khla ka jingkela ki riam ki bet kini baro ngim la ban keno ban ong ba ka de ka jing ajak chaka kemi lada ajak chaka kemi lane ajak cha ukparu kan long hi kumju lada ki senjor ki long yeng ki long sem ki jongi lada mangi ki kemi ki kpa nado dang ret nado dang kenthong ki khon ki ti ki jongi ngim ai ki jing sneng ki jing kraw ka bapaka ki khon ki jongi kin se sha yalam bakla namar ba kham tam ha ka jog teknologi ka jog jongi social media ki khon ki ti ki jongi ki sha yalam bakla kisha influence nila ban ong ha kiriti ki dustur jong ki wei ki jaj ban riu nado bakawan gani ka jing sensyar jong ki nong wei lani ki pareng nila ban ong nado ka jing ya kendo kha bat ki dekhar ki khasi ki jongi ki las dang ban bot teneng namar ba ki jaj ban riu khasi ngia i baka jor ba ka jing bot teneng te ki la ya bot teneng nado karyam ga bej hado ka tien ga thilej hado karukom yang hado karukom em ga jongki ti menta kan long ka bama lada saya kan ni ka wengin bot teneng in bot teneng yu dekhar in bot teneng yu pareng ban ai jaj ban penkela no da kumwe kan long ka bama namar bale kan ma kan mi ka sang kan mi ka ma kan mi ka shong sang bat umta ter tinggi asno babon gini ki khasi ki jongi ki bakwa ban aja che ukpa khamtam ki shinrang mo ki kwa ban yo lut nadong shadong nila ban ong bakini ki de ki briu ki bakwa raha bat nila ban ong ba ngim dei ban penia seriem ya ubriu ban ujing thum namar ba ublei ula thaw ya ubriu ba unlong ubadon bor ha perthai ma u de badon bor kumno ngini penia seriem ya ubriu ban ujing thum ubriu ula ban no uphan ubriu ula ban no ubriu hadem ubriu kenrat jong kini ki e baro tina kata kadaw sashi sin biang ngan ong menta bangi de ban husian ba ngini ada na kani ka jingjot jong ka jaj ban riu da ka bangin ya teis khem me ki long yeng long sem ki jongi ngin hikai ki khun ki ti ki jongi ngin omsha ba ka social media lani ka internet lani ki mobile lani ki tv kin sensyare ki khon ki jongi mangi ki kme ki pangi de ban sensyare ki khon ki ti ki jongi ni de ban yalam ye ki ni de ban hikai ye ki bakin burom ya ka jong ki we bat kin sarong ya ka jong la jong bat kin pende pensa ya ka riti ka dustur ka ba nado mendain thai ki men barem baja ki la hikai yo ba ngin sababe dirpor kum bababe uklo haba ula do no ban ya shong ya sa lang bat kasngi ha ka puris kam jong ki khasi ki jongi bat kum juru yo ba ngin salong kum balong ka keme jong usir la palam ka bom shim lala ban khang ye ukhon hado ba uyap ha akti jong ki nong shun kublai